Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban kyntiew shuh shuh ïa ki khun samla pule jong ka thaiñ Mawhati Constituency, ka Mawhati Assembly Youth Congress Committee ha ka jingïalam u Bah Joblin Sten kum u President bad ha ryngkat ki dkhot jong ka, hynnin ka sngi ka 16 tarik u Risaw, ki la pynkup burom ïa ki khun samla pule kiba la wan shakhmat ha ka eksamin SSLC bad HSSLC. Ha katei ka sngi la wan ban ai mynsiem lang bad ban pynkup burom ïa kitei ki khun samla pule da u MDC ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar kum u kongsan bad u samla Saiñkupar Syngkli kum u symbud kongsan bad ha ryngkat ka jingïadon lang ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Mawhati Block Congress Committee, ki riew rangbah bad ki kmie ki kpa jong kitei ki samla pule. Ba u nongdie shakna minimum duna eh ha ka shipnai 30,000 ïoh. Phi ngeit ne phim ngeit ka shong phi. Tang ba kata ka dei sha ba kata ruh ka dei ka average kaba rit eh. Lada ngin compare kaba u shah ïoh. Hapoh Gujarat u nongdie shakna ngan ïa kheiñ ha ka por ba pule u ïoh 67,000 ha ka shipnai. Ka dang kham heh ban ïa ka tulop jong ki katto katne ki officer. Hynrei ngam ong pyrshah ïa phi phi dei shana. Hynrei nga pyrshah ïa phi ban ïeng ïa la ka jong ki kjat. Lada phim ïoh kam pyrshah ïa la ka jong ki kjat ki jong phi. Ki kjat jong phi ki don ar tylli. Ym don ba don tam ki kjat mar ar tylli. Pyrshah ban ïeng, pyneh ïa ka nuksa, pyrshah ban ïeng. Kaei kaei ka lehse phi don kino kino kiba phi kwah ba ngin ïakren, ba phi kwah ban ïoh idea kumno ban sdang ïa ki kam ki jam. Kloi ban ïarap ïa phi. Bad ka government hi ruh ka dang mynta u snem ka dang shu pass ïa kane ka youth policy ba ki ong, kaba ai lad ïa ki samla kiba don sap. Bad ha Ri Bhoi District mynta u snem ki dang introduce ïa kane ka skill Ri Bhoi ba ki don ïa ka DDU, ka PMKVY, ka don ka CTS, nangta kin don ruh ka PMEGP loan nangta jong phi, kin don ruh ki training kiba kin ai na ka liang ka RSETI. Kita ki baroh ki ban ai jingmyntoi ïa phi. Ngan ym kren eh tang ïa phi. Lehse don na pdeng jong ngi ki samla, lehse ngim pat ïoh kam ïoh jam, ngi dang hap ban ïaksaid ïa ka ban ïoh kam ïoh jam. Kine ki dei ki buit ba ngan ai ïa phi ban ïeng ïa la ka jong ki kjat. Leh ïa kata kaba dei bad pule bha lada phi kwah ban tip ka youth policy, lada ki pyntreikam mo, ngam ong ba kan treikam, ngam tip kan treikam haduh katno, hynrei ka youth policy ki la dep pass mynta u snem, ngi kyrmen ba kan treikam. Hynrei ïa ki snem kiba la dep ïa ka education policy bad ïa ka sport policy ka government jong ngi ka la shu pyntreikam tang ha ka jingthoh, ka pyntreikam, ka khlem pat pyntreikam ha kaba ïadei bad ka practical. Te ngi kyrmen skhem ba na pdeng jong phi kin mih ki samla kiba lah ban trei ïa kata. Bad sa kawei, lait na kaba ïeng ïa la ka jong ki kjat, lehse ki don na phi kiba stad. Nga ngeit skhem ki don ki 90 ne, 90 marks. Ki don. To, kita ki 90 marks ngan ym kwah phin ïeng, hynrei nga kwah kita ki 90 marks shane. Pule shitom. Ngam tip phi pule ha kano ka stream, ym lei lei kata. Lada phi lah ban pule shitom, nga kwah eh ïa phi ki samla, ki paralok samla, ïa lade ngam lah. Nai bud jinglong jong nga ba ngam lah. Te pyrshang ma phi, mo ki 90. Pyrshang ban ïaleh shitom, nga kwah eh na Ri Bhoi jong ngi ngin mih ki IAS, ki IPS, bad ki IFS. Kita ki rank kiba heh duh ha ri India. Ha ri India ha ka shi snem ki pass 250 ngut ki IAS. Na Ri Bhoi haduh mynta ngi dang don tang ar ngut ki IAS. Ngi dang donkam shibun ki IAS. Te na pdeng jong phi, bunsien ngi sngew ba ngi don ha ka ri lade ngi sngew. Te na pdeng jong phi, bunsien ngi sngew ba ngi don ha ka ri lade ngi sngew ba ngi la nang ha sa. Kane kam dei shuh ka por ba ngin nang control, lane ngin pynïaid kam da ka bor ka jong ngi, da ka jingstad ka jong ngi. Lada ma phi, phi long ki IAS, u IAS ha Ri Bhoi District u dei u khynnah Bhoi napoh Mawhati constituency, katno jingsngewbang. Leit hangtei kren da ka Bhoi. Mynta leit hangtei ong, madam ba don burom hap kren beit da ka Khasi. Lada Bhoi jong ngi u ïoh kata ka post kiba heh hapoh ki district administration, sngewbang ban leit hangtei ïoh kren beit da ka Bhoi. Ka long kaei kaba sngewtynnat hi ruh na ka bynta ki nongleit donkam bad ki nongshah pyndonkam ruh, ki officer kiba don hangto. Te nga kyrmen ban kyrkhu kyrdoh ïa phi ba nangne shakhmat kane ka dei ka por ba biang eh na bynta jong phi, phi dang shu dep ïa ki klas bapher bapher ki jong phi. Ba kane ka por kaba biang ïa na bynta jong phi ban jied ka lynti kaba dei na bynta jong phi. Ngan ym ong ïa phi leit science, leit commerce, leit arts, shong ma phi haei ba phin leit, tang ba nga kwah ba phin don bynta hapoh ka district administration. Lashai shisngi kyrmen ba ka Ri Bhoi District kan ïoh ki nongkitkam lane ki officer hapoh ka district administration da ki Bhoi lane kiba dei ki trai jaka ba ngin sngewthuh kham bha haduh katno ka jingeh kaba ki Bhoi lane ki jaitbynriew lane ki trai jaka ki jong ngi nangne ngi man. Te ngi kyrmen skhem ba phi phin nang lah ban leh bha. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Balei nga sdang ïa kane ka El Elyon Institute? Naduh mynne ngi don ka jingthoh ka pronunciation lane ka jingkynnoh ïa kane ka kyntien El Elyon mo, ka dei El Elyon. Mo, ka mut U Blei ba ha khlieh duh ne ba khraw tam. Ha ktien phareng God Most High. Mo, ka dei na ka ktien, na ka Bible, na ka kitab Exodus ngi shem ïa kata. To. Bad na bynta ïa ka jong ngi balei ngi sdang ruh ïa kane ka kam ba ngin tip lang. Ka long ba ha Ri Bhoi jong ngi mynshuwa, ha ka por ba nga sdang ïa kane ka kam, kiba kwah pule computer ki dei tang kiba bit kiba biang. Kiba ïoh ban leit Shillong lane Guwahati ki pule ïa ka diploma ha Shillong. Ha Ri Bhoi ym don. Hadien katu ka, ha ki snem 2017, 18 ter ter, ngi la sdang mih. Bad ha ka snem 2018 nga sdang ïa kane ka kam bad la establish ïa ka ha ka 8 tarik jong Feb 2019, la sdang ïa kane ka kam kum ka computer center. Ngi ai training tang ïa ki computer. Hynrei lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei, mynta ngi la ïoh ban sdang sa kiwei pat ki course. Kiba ngi lah ban sdang kum ki course ki dei ki photography, ki videography, ki DTP. Kumba ïoh ha Shillong ngi lah pyrshang ban wanrah. Khnang ban na pdeng jong kiba bun na pdeng jong ngi ngin ïoh ki jinghikai. Bad ka don ruh, ka la don ruh ka jingïakren lyngba i MDC ba don burom jong phi. Ïa kaba suki suki ngi la don ka jingthmu ban ngeit skhem lada U Blei u ibit i ban long kum u MLA ngi lah ban wanrah ïa kata ka plan ka jong ngi. Ha Mawhati ngi mut ban wanrah ïa kawei ka college lyngba ka El Elyon Institute kumba ka ban tip kum ka El Elyon Community College, lane ka college jong baroh ki briew kiba don ha katu ka shnong ka thaiñ. Kan long ka jingmyntoi na bynta jong phi. Ynda phi la dep ka jingpule bunsien ngi tip ha Ri Bhoi jong ngi ngi don kumba 1 lak tam kita kiba la dep ïa ka klas 10. Hynrei poi klas 12 la drop out. Namar ngim ïoh lad ban pule kham bha shuh shuh. Te ngi skhem ka jingwanrah ka jingïoh lad jong ngi, ka ïoh lad ban wanrah ïa kane ka college ka jong ngi kan long ka jingmyntoi na bynta jong phi, phi lah ban dep ïa ki degree ka jong phi, lah kumno kumno BA. Namar lada phin apply ka post DSC, phin thep klas 12 phin ïoh tang ka post peon. Ka post LD un ïoh banabar beit. Ngi ngin ym ïoh. Namar ngi duna ïa ka degree ka jong ngi. Hynrei la ngi la dep tang ka BA, la kumno kumno ngi la lah ban thep ïa ka LD. Ne ki post kiba kham ïa. Kan long ka jingmyntoi. Bad kin don ruh kiwei kiwei ki training kiba ngi lah ngin sa pyrshang ban ïa pynbeit ban ai na ka bynta jong phi. Kumno phin prepare ïa kine ki exam. Bad kumno ba phin long kita kiba la qualified bha ban ïoh ïa ki kam sorkar. Bad teng teng sa kawei kaba nga kwah ban ai khmat ka jong phi ka long ba teng teng ka don ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ba la kah ban lah ïa ngi da ka pisa bad teng hang teng hangta. Nga ai ïa phi ka jingkyrkhu kyrpang na ka liang ka jong nga, ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Namar ba ka jingpule ka long kaba donkam haduh katta katta. Ka jingpule ka long kaba kordor haduh katta katta. Ka jingstad, ha ka ktien phareng ki ong wisdom. Ka jingstad, kaei kane ka jingstad? Ha ka ktien phareng, ka jingstad ki ong the quality of having experiences. Ka jingdon ïa ka experience, ka knowledge and good judgment. Kata ka dei ka jingnang ka jingstad, kata ka dei ka jingstad. Ka dei kaba donkam haduh katta katta na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ha kine ki sngi ngi im, ha ki sngi kiba ngi ïabeh na ka bynta ka jingstad. Namar kata kum ki khun samla ngi donkam ïa ka jingstad. Nga ïa lade ngan ïathuh ïa phi, ngam ïoh ban pule bha kumba pule kiwei. Kiwei ki pule ki ïoh bha, ki bit ki biang, hynrei nga ïa lade ngam ïoh. Kaba bun hi ka dei ka self education. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba ka por ba leit skul ngi ïa trei shitom, ba ka por nga kynmaw ka por ba nga leit skul kumto, nga leit skul mynstep, klas 9 bad klas 10 nga leit skul mynstep ha Mawkhar Christian, nga leit bylla mynsngi bad ngam ju lah ban klet ba ha ka por kaba nga dang leit skul mynshuwa, por ba nga bylla tang nga don tang iwei i patlun cotton jean. Bad itai i cotton jean ruh iba la khap da ka kynshi khlem suk. Te itai i dei iba nga burom bha, bad nga khliap bha. Bad haba nga leit sha jaka trei kynmaw ngi shna kawei ka ïing shapoh NEHU ha Nongthymmai. Te bun ba ki phah shet jingshet namar nga dang tlot ka bor, ka por. Te itai i patlun nga buh bha, ynda nga wan phai sha shnong nga phah bha itai i patlun. Mynta te ki paralok samla ki don 10, 15 tylli ki patlun ki buh bha. Dei ne, ba i mei i pa jong ngi pynbiang ïa ngi. Ki patlun ki jait kiba bha khamtam haba leit sha ki college kiba kham bha. Nga kynmaw sa kawei ka jingjia kaba nga mih na te na NEHU ngi shna sa kawei ka ïing hapoh Kseh. Namar ba nga bun ba nga shet jingshet, nga sih da u lyngka ïa ki khiew ïong artylli kiba heh. Uwei nadien, uwei na khmat, kaba har naduh na Nibu haduh ha Pohkseh. Ba da ïathuh khana mynta ki ong ka kam kai sudam tang pangit. Te kita ka dei ka jingim, hynrei nga ainguh ïa U Blei ba ngi don ka determination ka jingim. Ngi don ka thong ka jingim ka jong ngi. Ngi ïaksaid ban poi sha ka thong. Bad nga long kumne kumba nga long mynta ka dei namar ba ngi aiti ïa lade. Namar kata ngi donkam ïa ka jingnang ka jingstad. Ki sngi kiba ngi im ngi donkam ïa ka jingnang ka jingstad. Lada ngi pyrkhat tang ïa kaba shisnem. If you are planning for a year, sow rice. Phi pyrkhat tang shisnem, lada ngi pyrkhat tang ïa kaba shisnem. If you are planning for a year, sow rice. Phi pyrkhat tang shisnem, rep kaba ym dei lei. Phi pyrkhat tang namar kawei ka decade. If you are planning for a decade, plant trees, thung da ki dieng. Hynrei if you are planning for a lifetime, you have to educate yourself. Phi hap ban pule, ban pynshitom ïa lade. Kane ka dei kaba donkam haduh katta. Education is not a preparation. The education itself, it is a life. Ka dei ka jingim. Ka education ka dei ka jingnang jingstad. Ka dei ma ka ka jingim. Namar kata ngi hap ban ïabeh. Bad kawei kaba nga sngewtynnat, kawei ka jingkren ka jong u George Washington ka ong, "Education is the key to unlock the golden door of freedom." Ka jingnang ka jingstad ka dei u shabi ba phin plie ïa ka jingkhang ksiar jong ka jinglaitluid. Kine ki dei kiba donkam haduh katta. Namar kata ngi donkam ïa ngi ba ngin beh sha ka thong bad phim dei ban duh jingkyrmen. Phi wan, phi lah ban long ba phi wan na ka ïing kaba duk. Ngi mad ki jingeh, hynrei kita ki jingeh baroh kin ym long ïa.